You're disgusting. Relax, man. With your damn barbecue sauce. Hakane ke video mentah ke singi peni baladon kawai ke kentai ke balapan bor bahaya ulok jongka ban penuhun lam yaka Henry kelasya kentaj penban bat ke ke baja naba kelalek ban terwa. Habas tangka film pini ia kawai ke kentai ke bakar tangka Kris Jenner bat ke baladap ruban redina dong syadong haswa baulok jongka nuan trei hangta kelapan kriak ya kisok bat kawan harengkat ke mensim ke bala terang dedek bala no ulok jongka unpoi no haying Henry tangmar kum tahi ulok jongka ru lawan bat tangmar yurung ulok jongka haying ke loong surprise Henry ulok jongka ula lingok penban bat loong haka wajule kende tan namar bangala tangan Henry kalok jong kelalau jan penban hak takapor Badda ka baong ru lada pitangan bam yanga Henry ulok jongka ula kentaj ya kata kejeng angnut jongka bad ula kenyat penban ya kana kata kejaka na bau isi bahaya kalok lajong emtip na kadau balai bad ula ong ngan bam da ka kat kata kejeng tangan na ba kita kejeng bam ki badan hang ta kim syam ladai kejeng bam ki bapan kedang namar badan tangki so bad kawan Henry kalok jong kelapan pau ya kata kejeng kwa jongka ban yilek romantik teng-teng balau lok lajong hayeng kat bau lok jongka pad ula ong penban kenno wajule menle tan kum badang samla naba phim deshu ke badang arpsan snam bat kam deshu hiru ke por ban ile kum tau loong hakalok lajong ba kala dei satang ke por ban saj ban kling ban lum ya ke ying kesem lada pismo kulut por palat supej aino dakati bi loong badula pha ya ka bakan litri kamno Henry kalok chung kelali simpan ban ya ke tifien berkaja sudah harengkat kasos da ke bakren ru kum bama uhi ulakran to met swaya ka kum tau labu jengkeli ya kelok balai ba kale kum ni Henry kalok chung uru kalong melelai bat kelapan khoj ya ke jeng don kam lajong kum ta kalong bama uru de ban pen khoj andala da bam tangmar kum tahi kalami no sabar Henry kat ba kadang yang hang ta kelai kendu pen ban ya wiu para marjan ubadang kamrit ta bat ubadang yele ik bala ke jong ke samla Berapa kini arngut kelai iya ka kilasange no bat ka Kris Jenner ru kelahian no syapo Henry tahu samla basah hang tau la keren ya ka Henry sach pang pad ulawan bud ya ka naden bat ula yang hang ta namar bau yo i ba ka Kris Jenner kum ka paramarjan ba ka sengusi kum tau la penjajah ya ka Henry ka Kris kalau ong hau ba ki isi ya kibriu ki bale manle la kum kimrat ban shuye le samla wat habadon kibriu ru Henry neu paramarjan lu ong haka pikhen kum kimrat ma phiru sizin kasngi pen sakwa ban le kum ni bat don wi briu bala penlong ya phi ban prakhat ba ka jing im jong phi kala kut no Henry kam sham la long kum ta bala da phi ko ban tip ya kata phila ban wan bat nga ha kono kono kapor bat phin sayo i la ong Habaka Kris Jenner kalayo sngo ya ke kintian chung u kala perkhat hala dia marwei barkan mauru ya ke kintian baulok jong kau la kran hana ba song don jumentoi ayaka lait na ka kam ying bat ki kam shat jing shat Henry kat ba mentah uneu kena ubah ba briu ulapan kala ya ke jing sngo jong ka naba ka met jong ka kam sham la long kum ka ying ka bala ing bamlong shu ban pendan kam Henry mentah ka sothu badai tang lok jong ka uba isi ya ka ki briu kim sham la isi ki mon ya ka Nabawat utau samla ubasa marjan berkaru udang itenat ya ka Henry namar ba ke shifting bayo unsa jrong keti ya ka kala pet no Henry hakas ngi mabut kat ba kadang mut ban lek bam marway ha restoran kala kendu biang bat utau samla ubasa marjan bat ki hang ta tang mari i utau samla ula kran bat lawan syong hajan jongka da ka bong hato pikwan em ba kamet jong phi kan long ka bajanai da ka ba shukis Henry ka Kris pat kala ong ba ka kwa ba ban yo ya ka bi ban penyap no ya la dia Kenang bakan nom yu isu ya ulan no ru Henry neu samlau long ani wat kren kai than ka bahaya ki bikin ordar no da ki aka bikin yabam ne phi kwa bangan yang be hang ne parosis nam na ka banta jong phi long haka ka Kris ru kalong om lelai Henry neu samlau la ordar ya ki jingbam bad lo ong ru wan ra da strawberry shortcake bad ka extra cream kum ta ka Kris kala bu jeng kli bale Henry neu samlau lo ong haka ba ki jingbam klam ki rong bad ki jing ubi kinum don jingman bar ka Kris kalau ang u bale pisu pelut pisakai na ka banta jongka Henry neu samlau lo ang ban ya ka baya syong boring baban bam e da ki jingbam hang ta ka Kris kala suthu bau lamut ban pa ya ka kum ta kala yang ban lek no Henry neu samlau la khang ya ka bat syam la sha ya ka bakan lek ula kro bat penjaja ya ka bakan syong bat bakan bam ya kita ki jingbam bat lo ong ru next time kin sa order saya u color pasta Hadin kata ula pakhap no ya ki khmat jongka ka Kris wat la ka shifting kala persang ban le kat bau ong batang maria poi ki jingbam bala order
ulaka da kiktila jong haki khmat jongka hang taw la pha ka shintur bat pentian yaw strawberry bat ka cream kane ka jingle jong new samla la long kum pen hikai ya karkom im kum badang samla ka kris sa kata ka por kelas 2 ya ka jingbang jong strawberry bat ka cream kat ba kadang pelik jengmut bahaya kata ka jingbang jong strawberry bat ka cream naba kadang dei ka fastanya ka bakan yo bam yaw strawberry bat kata ka cream kan no ka jing singam handrai new samla la mi no wood marway bat la ino ya ka kris sangta handrai kam syam la bana kat ba kadang kran marway bat khap ya laki khmat ya kata ka jingbang jong strawberry kabil na kabanta kabay bam kalapoy kumta kane kabriu tang maria poy haying kalale yaw lok jongka kumbaw taw para marjan ulahi kaya ka da ka bakhle yaw strawberry bat ka cream handrai lok jongka ulong bali pimon rajano ka kris kala ong panban yaw lok bun ang ka sintur bat khap ya laki khmat te un sa so thu ya ki jingmat jongka kat no ka jing solong romantik handrai lok jongka ulong sngo kumno ngasngo bodon ka cream hasintur bat strawberry bat ulong panban iman kelas tangkli tangban yo bam yaw strawberry bat ka cream ru da kamen ikum babit ulong haka hangta ka lok jong u kelas dang ban songsi na bakat ki jing hikai jong taw para marjan kim shem la long ki basai so bat lanang sha isi susu penban ha ka jing sisa karang mut balada kan le bat burom ya u ulok jong karu un sadon ka jing so bat un sakwa ban plut por lembat kan da ka bai le handrai kila long penban da kongpong hakmat ulok jong ka ha kane kamit hi ulami no sendan penban na yeng handrai ulama hampat ya ka bakatang suthia bat no re bat no ha kane kamit ba ma umdan andau lawan la syai un selempat ya ka handrai kala rai halaman sem bawat la daw isi ya ka bat jukwa ban ya thia lang ne ban lut por bat ka por hi kan sabatai na ba maka kam dei ka bapo kumta ha kane kamit hi kala khrela khrum bat kala pen itnat bahaya la de bat da kabar yamru ban pen itnat ya ki shanrang handrai haba kala mi na yeng bat palapoi ha ka jingkhang jong taw samla ubasa marjan bat ki kalawan tit jingkhang yu na ba kalawan ra yaw strawberry bat ka cream kumba ma ohi ulas dang ban le a kata ka restoran handrai ha kata ka por na marbau dan sabar kata ka wei pat ka kentai ula kenino ya kita ke jingbam ba kalawan ra bat loong ru bau suthu ya ke jingwan jongka handrai loong sawan padadin shikanta andau ladap kam tang markum ta hiu neu samlau lakhang no ya kata ka jingkhang bat la phalik no shwaya ka handrai pin satip taradu ba kane ka video kan kut ayu bau neu samla ule ya kata ka kentai bat balehi bau pawan ya kane ka Kris Jenner hadin shikanta haba pek ikum bau yalam kan the hayeng man la kasngi bat balei bau hikaya ka Kris Jenner bakan le romantik haulok jongka khnang bau lok jongka undup ijok ya ka klam dayat kan the shawai pat haba ka Kris Jenner kalami nang ta kala susang shane shatai hasurak lakum ka kan thai diman handrai tang maria cross sa yang surak haba kalarung ha kata ka wei ka restoran ha kata ka miet kala syam penban bau lok jongka ulawan pelut por yela de bat ka wei pat ka kentai sya kata ka restoran na kata ka da bau sami no na yeng na marba pahu jakasa kumta kalok jong u kala ong halade dei na kane ka daw plang ba ka syadam jongka ka satit stet sya bapalat handrai ha kata ka por kalok jong u kam syam la penthot iya kata ka jingdan jong u bat kata ka wei pat ka kentai kala syuri no ha kendong bat kol yaw lok handrai shoban resip ya ka kol jong kalok jong u ulayang kham sya jingai na kata ka samla jong u badaba kalok jong u kala kali sya epidan ula thak bau dan sya jingtrei handrai syam la bana ba kalok jong u kadan hadin jong u bat ba kala yu iya ki kam jong u bat loong ha kalok jong u balei pi kol yanga kalok jong u kala ong ba ka shuan thet iya ka jing takmat hajan ka office trei jong u handrai dai pat ba kamut banwan wat yu u kala ong tang markum tahi ulong ya ka abang tu ngan sawan barah shwa ban lej ula do shwa ya ka samla jong u bat ula phaap ya ka hang ta shipang tang markum ta marsmi ulong nang ta ka Kris kala yang no nang ta bat lech sajan jong kata ka kentai ka samla jong lok jong ka hang ta kala syong bat kili handrai kam syam lapin itu pat ha kata ba kadai ka lok jong u kala syupin itu tang ya ka kerteng la jong bat le ruah khmat jong kata ka kentai kum ka wei ka kentai ka basa tar bah bat bakum kita ki jaj kentai la khon de ki dam hoker handrai ka Kris kala shule men le tang mentip ya ki jing shisha syapang ka jing ye de jong kata ka kentai bat ulok jong ka namba ka de ke briu ka ba ik ba yaw lok handrai kala sya kentaj bat kala pan ru ya ka khorang ta bat haba kila yikran bat khana hang ta latip kerteng ba kane ka kentai ka de ka kaili bat kala ya thu hi ha ka Kris ba kala ya yaj bat utu briu lakum ba ars nami ai handrai ka kaili kam syam labna bala dei pen bandau lok jong ka Kris haba ka Kris kala yos ngau ya ke jing shisha na ka kaili kala jenang wat haba di ya kawan na ba hapo men sim kala kthang bha
lalong kum bangut yau syak handrai ka klampen pau ba maka ka de ka lok jong u kala shuang ha ka kaili ba ka de ban jingai no na u haba ka kaili kala yo sngo ya kata kala song lengo bha handrai ka kris kala ang ba phidan tang ka we ka jing em kum ta phidei banu siar bha wat ai ba ki ai kin pen khi ya ka men sim jong phi bat kala do ru ya ka kaili da ka ba ong biang sai sin ba kadai ban jingai no na u namar ba makaru kan sa jingai no na u kala ong ha ka kaili handrai ka kaili kala shuang lengo klam dalat krani isu bat ka kris ru kala phat no nang ta baraba kala poi shing kala lit bentit jing khang biang ha ka kam rasa jong para marjan handrai la pen pli jing khang da ka to ka kenthai ka ba menne kum ta ka kris kala tan bat pen mi no shabar ya ka da ka ba ong ba menta kala de sa ka por jong ka namar ba para marjan lo ong ya ka sawan handin shikanta habau ne para marjan lai iya kata ka jing le jong ka kris lawan hajan jong ka bar la joro ru ya ka jing ba briu jong ka kum ta kala ong ha u ngadai ka kenthai to penhun lam ya kijing kwa jonga markum tahi tau para marjan ru ulas tang ban le it bat kedop ya ka handrai kat ba kidang ya kedop bat le romantik ang ta ulok jong ka ru la pu haying bat loi iya kata kijing le jong ki kum ta handrai sham lai thu ba kadai ka lok jong u handrai tar hadin shoban khang no ya kijing khang ka krisi kala khot yaw lok jong ka bat ban pen israi ba ka yadon bat u para marjan namar baro shikataw la kanta ya kijing ang not jong ka bat u isi bahaya ka bat jutre ban ya thialang bat ka bat ban pulut por ha ka kam shilong handrai haba ka kris kala le kum ne bat upara marjan ula iben nut ba ka le kum ta bat ki wei ula kendar ya kata ka jingkhang ban papli handrai kini arngut kim syam lapen sngam baro arngut ki lapen yaj bait ya ka kam lajong na ba ula keng po ya ka da ka bong ba kam ler kam lait na ka kam shat bat ka kam kling tiar am idan jing mentoy bat habau yu ikum ne bau para marjan jong u pendon kam hok ya ka lok jong u bat u keng kor ya ka ula sedang ban babe handrai kapor kam dan shu na ka benta jong u nabaya kalok jong u la shimtino dau para marjan kalok jong uru kala sukla san hapane jong u handrai ha ka bakut ki jing sha pen syam ka dau bau neu para marjan usai pen ibe ya ka kris bat ulok jong ka shapang ka jing yalam kan the jong u shipang da ka we khnang ba ka kris bat ulok jong ka kindon ka jing sokwa ban yile e lane yale romantic silok haba kata ka jing sngo ka jurba kajing it jong kiru kan yai ne bat kan scam handrai kita kim syam la urlong haki kila yalaj no penban namar ba ulok jong ka u yayat kan the shawei kum ta dan shu kajing sojan bat kalok bat de hang nai pin syam bau ne para marjan la slam bhau la i jaka bat uju sen eru yaka ba kashaken po hau lok jong ka kum ta haba kala kyar no bat ulok jong ka ulak loi ban shimti bat ban it yaka namar ba kam syam la yo jing it nang no kum ta la it yaka bat la kular ba unri bat sumar hok yaka bat la plaru spang ke jing yalam kan the jong u hayeng ba om syam la dei kum ba maki ki perkhat haba ka yo iya ki jing le jong u handrai upen iknang ya ki tu baro na ka benta jong ka kat ba ha ke jing shisha ne para marjan udai tang unong drodur ba kitu ke kenthai baro ba usha yalam hayeng kim dei ba usukwa banile kai bat ki handrai phawan ya ki na ka benta ban drodur haba ka kris kala yo sngo ya kijing shisha bala phla daw neu samla haka makaru da kijing kemen mensim kala rai bakan long kalok jong u warla ha ka baning kong ka so e ban rai la ka jong kijing em ha u handrai kijing i kan yalam lenti ladangim kan taja ka bat dei tang katahi ka bakong san badadin nyau benai peni ba ka kris kala he kpo ba bat kala yo ya kijing em ka basuk ba kemen harangkat ulok ba ar jong ka parlok wadu jeng kerman ba pidan ha keno ka benta ngai scam ba kijing i kan yalam lenti ya pi lada pi sumar bha te parlok ngai pi so thu shphang kan ka khana ka film kala poisa ka bakut khublei pi baro